Gajala Mekhalaya sa Shizenbat Kalapin Isha ka Perthai Halo ka Jingrus Pak Gimarbam Haka Snisdang ka World Food India Arhajar Apply Balapin Long da ka Ministry of Food Processing Jang ka Sarkar India Balapli Ba ya ka Mentakasi da Menteri Rang Ba Du Kari Narendra Modi Haka Jingelang ka Balong Hapragati Maidan New Delhi Kumban syukdaw hang ni ka World Food India Arhajar Apply ka Dairu ka Sin ka Paar Balapin Long da Kari da ka Jing Ang No Ban Pen Pau Sha ka Perthai Bakari India ka Longkum ka Syang Jingbam jong ka Perthai la ni Food Basket of the World ka Badairu Shis Bentaha ka Jingrakhe ya ka International Year of Millets Bat Kumba Prapoi Telikiri ka Perthai ki wan ban sim bentaha ka te ka program Habaya kren bat kapto ka ni kinong ya sim bentah na ka Jala Mekhalaya ha ka te ka yopen inam ki cha jingbam beper ki penpau ka jingsuk men ba ki laban penpau sha ka Perthai halo ki cha jingbam ba jingdi ki bala penmi na ka Jala Mekhalaya kamtam Ocean Rai la ka dong bala penanam ha ka ribat ha ka Perthai barok awai na lo ki we ki cha jing penmi kum ki slasha ngap sing sla terpat wan ba ki we Kil airu ka jingero hak Sarkar Mekhalaya bala ailat yaki kum kate ka kabu ban simbanta ki lempung bakham he hakari ban tin lenti bakin tang la ban penpau Perthai yaki marap bat ki cha jing pen mi ban longru kum kalat kamai kalat yo kam yo jam kham tam ban yang halaki jong ki cha Ngawan national that mutlong na pa West Giant Hills. Ngawan present hang ni one display na kasunrop lang bio CMC. The national jongi ka main product de Ocean Rai using unai badu o cinnamon. The kini hang ni de product jongi the ngisdang ya kan CMC jongi na do 8,000 arpaway. The how to snam ni yo sibon pijirap na sarkar ni yo ka modular house ni yo ka washer slicer ni le ka processing hang ta po CMC tangi yo ro sibon pijirap na sarkar ban le show kum kini ki stall ta balik kum ne ro ka sarkar ka yarap ni ya ka buy le buy one ka buy bam the nang ne hiken la ban demet ya la de shagi buyers nang ne hingi yo ki buyers ban supply ban de yo ma jong Dari anu mahasasna dari naka snong mupliang West Giant Hills na po ka Thalas kain block dengan dari ka nong rep ngadai ka nong rep Bila menong gumbang na nang kong rem talong yaw niu lakadong Ocean Rai ngila naka farm jongi ngila export US mentana do 8,000 arthau do menta ba kadon ko company ka bakateng ka Mount Meru medicine ngila ya kut baki sinada wa yaw niu Ocean Rai ba ngila ya rep Ocean Rai ngila using tengah don kani ka brand ka baki kot ka Brave Enterprise dengan le ya kini ki masalah baro kini ki bangasim na po Shillong ki Belief de na po East Khasi Hills ki bana penusla na sora kini ki stone floor ni makot ki bangi khot tideng kini po jaintia nata kini ki unu cinnamon stick kini pepli kini banga nga kalek bena kinong rep long haka brand jongi haka farm jongi kini Brave Enterprise ni simbay tang ni kinong rep but ni pelong ni dari kinong rep bakin long ki collectors jongi ken dan namar ba ngachim ka opportunity ro ba ngamwan na kalong yang nong rep ba nga ngarukan ni rap kinong rep but ban I kam ro kam tam kini kan kina samla bakin om perkat show ki balik school namar ma ngai la de ngayo balik school ka for class 10 namar ba ngi la nong kendong tu mo tela danga ngala ban wan hadokan ni tengah ngai bakin ni ki ba yo lat ban balik school bakin om kmit han tang hakam sarkar ban kin wan pe kini ki kam ki jam sibun ki bengal la ban le hidala de bangin ai kam ki nong rep jongi bat ba ngin la ber create no employment ro kai
kata kamtam ka government kala ailat bahaya ngi hagini kisngi ken bangi yo kum kini opportunity ban wan kum sikini ki event bangin itu sibon ki mo kini ki competitors jongi nang ta kini ki company ki behe bangin la ban len ro naki ken Nga kadi Christian Kevin Pasa and ngawan na kadi por banan sim benta kadi exhibition a world food show mo bagi ang entas na Delhi ane Prakiti Medan pagani products kadi na Meghalaya na pila ban yo na po no kunmai law din riu lumbusuk but ikani products kani products kibul main kadi bagi la thau kartang hi damangi hi kinong ki try Kevin and Ellie founder but co-founder mah kata takau sumi ka kibul wine mat kani wine kadi bala job wine competition hasilong mah kadi bala job wine competition hasilong kadi first wine hiru ban ban display sa ba kani ka balaisin mah te gibriu ki ko ban thit kani products kila ban yo restaurant po wine store mah apo wine store sang kamti dan tabat hasilong wine house tentang supply ingin pala supply outside state nomor ni dan license nomor ni dan kamsa ko license ban supply sa bahar state ban iwan na kani exhibition ban pani gini product ini ba baka may kalian na sinong jingi lala ban sinahado kani ban pini ini product iba sinahi dai ki mar di bagyo na nomor piso gigi Kuri jonga Kerteng Omel Farms ni kazan jonga I Thompson te ni ni gile eki spices kai spice mut bodo khat ki jing ber ki bangi yo na ka ri jongi ka state jongi ngi ya le kuni ya pak der kom ki sa chalan pat sabar ya de keleng kari ide ha posted ka johi bat ni peni ke bangi ngidon bagi ban aya ka ya ki bre jongi ke kini bangi ale thamai de pineapple te mentau pineapple softun nang ta bon usu berakai kum tu tegi lep no gilakan dok ni tegi ok ya yo pat sabar state ke telat kini te saya aku la tu du la kadang du famous jongi sanai jongi berapa keleng ka patheru tegi kumjuru ni le ka balahi bagian promote ki bre jongi ki nong rap jongi mat kam ki nong rap du ni game position dan ba jong kiru tegi lala ban ya yo kini ki jaj mar jongi ke ka keteng jonga de biolenda mar banyang ka product jonga ka de khasi wine ka winery jongi ka don po ka lai mkhra nong demrut di ka khasi wine ka asdang adu usna mar hajar khat nyau hapo lai mkhra and then mentangi la don kumba lai potli ki flavor jong lani ki lai potli ki jaj so bangi esna mostly ni ya kami mut along kami esna bhai ki product ba de pe da po ka jala jong la jong ngi don kham tam gi so phi nam so mon kini ki product ki bangi kham kwa bhaban promote an uso yong kham tam an uso po khasi